Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hapo ka jingalam jong ba penyat sing sim ku Chief Executive Member ha ka arpenyo tarik risau arja arpulai kala penlonge ka jingalang emerging mode bat ki officer jong ka sarkar jela bakentup yok Dr. S. Ashutosh IFS retired Director and Co-Chairman Center of Excellence Ugunanka DB IFS Executive Director MBDA Dr. Lavinia M. Khar Technical Specialist Center of Excellence kentup ru ka kenhun Yura Ekorn nakari Netherlands hak balaya thir kumno ban penne pensa bat ban yada ya kamariang uba penyat sing sim habakran sikilat pathai kubor hadin ka jingalang ulaong bala syam ya karai ban thau da ka committee hak jingalam juga executive member in charge ka forest ka kong Magdalene S Maulong ban penyat chakmat ya jing traikam ka bala tip kum ka agroforestry carbon finance project ulaong bagi hima bat ki dorbas nong ki don ya ki klau adong lani ki klau kentang ki badon kam ka jinga trailang ban penyat chakmat ya kani ka project kani ka meeting nila khadru yaki nong mi khmat representative naka IORA kadi ka we naka kenhun apo badan apo nong ba Delhi ka ba pej bakmi bat kabala shimti shibun tliki project nang ta kumno ban wanra ka ji hikai ka ba kerpang yaki brio hapo ri India but ka project ke baki la le la daki potuli mdei shoot tang pol imal ajan shispa san potuli kumno ban aje kai ki brio ban preserve lene ban penek pensa ki klau ku betap kumno ban hikai ban thung ding kumno hikai ban rap ru wat ikinong rap ki ding so kiwe ki bala se kala ban long ka jingkur khu hakaba in penmi yakal air ka ba khoi na kini ki jingthung but tang kata kani ka kenhun kale research ru bakumno banla banwanra ye ka jing mentoi ka jing yo nong yakini ki nong rap hadu ki riushimet ni ki kenhun ki ba pher ki badon yakini ki jakarap ki badon yaki jaka klau kini ki private plantation ni kiwe bakin ai jing mentoi yaki lingba kanika project te kanika project ki khot ka agroforestry carbon finance project but la one mi khmat ru dai way representative badai yakari India I badai na po Netherlands I badai na kani ka akon kalong kum ka institution ka ba pej ban finance baru ban penyat yo yakini ki ka carbon credit ki bangi ong dan ni kumanshu pentip EP nak initiative jong chief minister Meghalaya ru la persyang banwara ekanika PES system hapo Meghalaya kata ka payment for ecosystem mut kinunu ki brio shimat kinunu ki shnong kinunu ki raj kinunu ki hima ne kinunu ki cloud ki kur ki badan cloud ki badan ya ka plantation forest plantation mut lada ki don kumbashi hektar kat kum ngabatai kat kum gajing ajong state government ling bakani PES system ki ai prahajar shi hektar te menta kasni kaji kenduk jungi kalong ba kamlong kerpang kalong ba ka forest department jong ka KHDC kan shim ni ka initiative menta banya syakmat ini ka kam ni ka project ka bangi khot ka agroforestry carbon finance project but ya kan ye ka project ngila form da ka committee special committee habede kanika subject kadikan kamat but yakani committee in clear in head da EM in charge for us kumi chairperson umut ikong Magdalene Maulong but undan UCFO nakaliang council chief forest officer undan deputy CFO but kumjuru naka state government na po planning department mi kapat ni Gunanka DB IFS Executive Director Joka MBDA but kumjuru na kanika Center of Excellence dan ki member ki ban mi khmat hakani committee kani ka committee kan syong perkhat na kawai ka Porsche kawai pat kumno banwanra ya ka jingyamir jingmut ki jingdon kam ki bana kaliang nakaliang jong kani committee kalap let's say haba ia pulih bah habide kani project anda ka committee kalalap kan wara hangi ka isi
but kini ke isi kan yo ban shime karai ban ya chakmat haka jing ye shong meeting ga jongi mentan ngila ban ong ba in principle ngi agree lane ngi long positive ya kini ke initiative ya kanong rim jong ka jing thmu jong ni ka project ngi long hispa ban kershan ban ya chakmat henry namar baki don pa ki babon ki mat ki ba kongsan ki bangi hab benia theria tai namar ta daw ngi hab don shwa da kani committee te namang isu thu ba ka district council kat kum ka bor bla ai ling ba ka 6 schedule ka dei ka bapet ya ka khdo ka shiap apo re khasi ki jungi po Meghalaya nang ta ngila yo ai ka land act ke jong la jong ar hajar arpo but so kemenru bangila frame ya ka rules mas nuan kan ka executive committee ka bathmai ngila de frame ya ki rules jong ka land act but hakani ka land rules la don baro ki jing bathat bakumno ki breu kin one register bat ni kin yo ki dulir ki ba scam ban penshisha ka jinglong try ka jong ki ka khando siap la da kalong ka lin khatre la kalong ka hali la kalong ka jaka shimet khando shimet ka jaka nongkenti na kanu then namar ta kadaw na kalyang ga jongi ni so ba kani ka rules kani rap ha shibun ki nong shoshnong but dang ha ka sautorik u October ke expert committee kala menjur ya kani ka rules ka jongi but mentangi abstang governor benyo asen te kala dan hapo yim jonglat nam ta ban asen habai dei pat pakani ka project ka bangiran chipang ka khlau ka bata ki jaka rap bat ki nam ta ki nong rap ka jing mentoi ki kalong ba lingba ka jing don jungi ka dis council ngi don lai benta ki rukom trekam sinshar khadar ton rai ka bangi don ka wei de ka sinshar district council ka baan ngi don ka sinshar CM leni sinshar ilaka ka balai ngi don ka ni ka sinshar shino te kadan ru kasin syarrak but haman kini ki kerdan jo ki ka rukom trekam ka jongi hakat kum ka riti sin syar trekam jong lokshwa ngidon ka hakat district council ngidon kini ki plantation jong ka district council forest plantation kini ki forest plantation ngidon khat artli umduna ya ka 1000 hektar kini ka jaka ka jing he but na kini ki khat artli ki forest plantation ka council malum malangi yo jingkain da kumnum no nyopho na ka shispa ki de ki forest cover ki bangi ong kamut ka de be bala don di lai pho percent le se bom don di le se don ki jakaru ki plantation ki ba don di tang shipho arko percent henry ngi kam kain pa kumta ngi kain kulum lang bar khoi khat artli kamut nyopho na shispa ka don di average te ladingi phai so iki hima ki ilaka ngidon sanpu sautli ki hima ki ilaka hakini ki hima ki ilaka don bet akum no ka we ka klau kentang ka biong lanika kanika lau kentang ka biong haka jing syam ka jongi kat kum ka riti dustur ka baki longshwa ki labu namta ka jing mentoi jong kituki brio hapo ka hima te kini ki lau kentang ladang isyam kawe ka himaru ngila don lupasan pesau tuli tingi pai sai ka rai ru ka don be hiki klau jong ka rai lau kentang jong ki rai ni pai sai ki shnong ru haka ri khasi kini kisan district ka jingpet jong ki HDC kini kisan pesau tuli hima umdunai ka 1000 tuli ki shnong idon 1000 tuli ki shnong idon te namar ta ka daw ngang so ban ong ba lingba ka jingetrei lang ka jongi ba state government khamtam haka jingyalam jong ka HDC menta nam ta kanika agro forestry carbon finance project ngang so ba kanlong ka bajong namar ba kala dan lupa ka system belong in place hangi ta shulong stang bingin stang pi ngadang keren mene kitu ki mem ki bawan na Netherlands ngongi hangni ngim don kam ain de ka batho ban ong wat pomdiem haki klau kentang kibrio jungi hi la long an hakadot nut jungki jingmut jungkhat jungki bakim dei ben kata tang wat we uding red ru
ban pom le ne ban penduk te namar ta kadau ka khamsup hai ngi ban trei ha gadis council namar ba ngila don pa ka system long in place ka ba ulong shwa la kai na do ki pol men barim tingi khmi lenti ba kani project kan long ka ba job bat kan wanra jing mentoi ba bun ba khamtam ki brio ba it mariang bat iki nongrap ru jungi bakin suthu ya ka dor jong ka mariang mental ada ladang kamdan kanono jing mentoi de teng ngi khen be ka bom long kam ha ngi lek ka bomon henry menta ngi kwa ban pen i ya pai ba iki nongrap ki riushimet ki badan ki jaka ki bahe ki badan ki klau ki bahe ki jaka rap bahe ba ling ba ka tu ka jing dan jong ki tu ki jaka kalong ka jing mentoi kemut ngin wanra ban ai funding namta kiniki ban a jingrap na kamta kiniki nongrap ki jungi haduk ki riushimet ki jungi bat ya kata ngan empala ban ong mentakat no ba ai lat bakani ka komiti ki bangila form mentasngi kan yo ban politik patek ben pa ben ye ki jenet ki jenat ki badan hapok kanika project kenang bangin suthu pat hadin ni pi andangila dep rai bangin ka isi ngin ong kini ki deki jing thumu jungi bangin tertrekam te hangta kan long ka jimtoi Kongret kino ya ban check up em ai lat se kan thia ya ila banet la shamta yoro sele yu deng slam kendian pi takadau kolong kapakong san ban pat ya kapor Kalong ke badan kamban letas ya ke kemisywa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em kabakait kabakya bat imslam dor jong kapor HIV control patas HIV ya lede haka por ba phile check up ning bang haba armet